Voice of the People Party kakwa ban penpana shikipai ba nong shong shnong hagri khasi jaintia baro kawai ba hakajing kudu kabakirki kala shimmi karai ban sedangno yaga jingki pai ba persya egani ka sarkar ka mutlak ka sarkar ka ba pechiliang khmat bat ka sarkar ka ba nyubing ba nyupo yaga jai benri kidan shibun kimat kiba kapati kalarai manra shikipat ba kabakentuk ya karukom trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba thungkam thungcham kajinge jingino hikai hagde ba mariang bat kumjuru kajinge penksan bat jinge pene juga sarkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kombang la penpau bashen ngin haban sedang ora kajinki pai ba ka batenge ban pin ko ngu igani ka sarkar ban pin be yakini ki jinge kiba kum ga jat beri mi kendo nadu ki beri ki basong chi ga ka kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pin shai jo ka sarkar denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jeki daga basdang ban pelong ye ki jingalang pai ba ba jing penchai pai ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin snufu kum ka jat menri bakani kalau di ka por ini bangin yang rang ba khana ba ki jing penjat ya ga ri ba ka jat menri kanum beteng bat bagala manonra ka jing yada nagabanta kilong din ki mandin tikumta daga min sim ka basmukhya kum unoilam juga voice of the people party ngawer ban nga khot yiki pajba jungri hi barokoi bakin mi pajba banwan ban snap dala ki jungi skor yak e ka bangi kum ginoilam ngidon ban pinsha haswa bangin penjur bat pen khanye ki jiki pajba pan pin ko ngu i ka soka halor ki mat ki kirki ki mat ki badon kam nagamata kari bat ka jat ndri baro kawi ka jingstang jogani ka jinglang patba kan sedang haka arpu artrik kabalong ga si bang daga bangin pelong ya ka jinglang patba ha mapran hakapor arbiji hagani ke jinglang on penshai ya kita ki mat ki bakta ya ka jat ben riu ba ya rihi barok kui so sai jisim ada kerpat ya ki pat ba bakin mi shakmat kum ka dak jong jing kersha ya gani ka jing stang jong jekhi ka jungi ban pin ko ngu ya ka sarkar bat ngin letru keleng-keleng ban penshai yaki pai ba hashwa bangin shim yaki sen jam kiba te kumta ka party ka penshai ba penso shiki pai ba nong shong shno daga ba kentu juri ki bangim dei ban bu por ngim dei ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pini ka jilong kawai ka jirti halo kini ki mat ki bakta jur yakari baga jat ri